Len oi kanam kabrom chung ki pulit Meghalaya hak badang kato kan ne banai hadin bikilala ban bit penbiang ya kawai na ki kes ki balai jia po ka state Meghalaya kata dejong kes murder hak ba wei na ki khala jaj wan ban sha penyap hapo ka jela ke jungi hak ba nagleng jung ki pulit kilala ban tel kambat kilala ban sei ya kai phot hak bi dei ba kinong penyap ya uti urang ba dan bandang kumba katukan ni banai hadin ke jing yam no jong i hybrid insapira ki pulit Meghalaya ki kim shem lala ban ai ya kai phot ka ba pura ban pentik na ya kita kinong penyap ya ini hybrid ya cingkli kami hane balei lada ya kini ki pulit Meghalaya ki la ban solve ya ka case badei jong ki wei pan ki jaj ban rio lane kita ki par jala balei pat kimla ban solve lane ban penbej lane ban sei madan ya ka case hak ba dei ban ki jingsha penyap jong ki parado prasnam khamtam e ibadei hybrid digini ki ba panlango yangi ki fight kari khasi bat jaintia andrei nagleng jonga ngai shukun tu kun pham bat ai ga kintin kintu cha ka police department ba sngo ba ban le ei halor ni ka names new ka bala nangam ka banang mi gisngi kan boy ka por ba ki khulungi khna kin lut hapo ka state ki jongi lada kum ka bor ki bahalor ki bala ban telakam ki bala ban kem ki bala ban le kat kum ka bor jong ka an kim shem la le ei kim shem la wan bania kim shem la ti bania bat kim shem la pen shong nong rim ya kani ka kam deru ka kam ka ba pen sir penting pen smith ya karibat ka jat pen rim in mar kata sa chisin tang hapo si benai mata kala jia biang sa ki jing shap nyam jong wei na ki hybrid ba news sinem karta krishan lang so sene san ba pli ki ba kermen ba ubli udon kan ba khon no shek ye shala de ki andai ngolongo bale ki jia ko me na ka por sha ka por bale hato ki don shisha kita ki nong bambriu ni ki nong wat briu hapo state hapo kri kasi ba chaintia ni ki don ki nong dusmon ni ki don kita ki riu dusmon ki ba shukwa tang ban penjot lane tang ban shuk penyap dusmon ni ki khunung khana rei nagling jungang ong em judon ki briu ki ba shuk penyap dusmon ni ki khulung khana walala ki don la ga dauro kimla ban ong ba kin shuk penyap yo khana ba pli umbat tip ya ke umbat tip ya ka bhaga sniu patip ya ka beneng ga khando rei pangila ban sngutu kadadu gine gisngi hak bawan borjong ki ai lu kampat pedang henrei hangi ukhasi hangi ki khun khasi wei pe wei ngitip ba ngidon kita kinong ri klan kidon kita kinong shono ki ba bam bet ki ba penyap ri rei nimla le namar ba ka ain kam pedang ya ki ba kum kita ini kemut ba penyo bor kapan ai bor kapan yo mensim yai kibri kibadon yau new thalen oi haji shaki mut banri ri lada u new thalen u yo banrung hakano ma kano kalong ying ban se ban ai bam nama katkum hitamen kiba kilayo ban yathu khana bau thalen hi u bam tang ya ka snam bri kata kadau ki ban se ban ha ban ai bala ban wat nong bala lane ban lej hi dala deru ban wat ya kibri namar kata hagini gisngi kisdang saban wan ban penyap klep ya ki khunung khna namar bat kimnut bat
kimyo ya kirang ba ki bala he rasan ndei ngindei pat ban ailan ngindei pat ban shu sha jem namar kata tentu ye ki pai nong shong shnong habro koi kari kasi bat jen tangi de ban shimno halade ya kabor agwa nagleng jung ki police department ki la fail ya kum kane kam bakin banra ya kata ka shong shngan hapo ki shnong ki thau kim don shu tagi jingkit kli nagleng jung ki police department nata kadau ni kum ki nong shong shnong ki kmi ki kpa ni dei ban telakam ya kum ki ne jing sni ni dei ban ri kendong ila ki jong ki kun ki tibat ni dei ban huseru ya karung kami jong ki nongwe lani ya ki banabar shnong wala dangi dei ki parakasi ndei ni dei ban husiar ya karung kami jong ki banabar shnong haki shnong ki tau ki jong pi hon ngim dei ban kata kti ngim dei ban le kulmar ring dei ban keren da ktin ka basai ba dei ban bu ki kendon kino kino ki bawan rum kulmar haki shnong ki tau dei ban shim ha kat kum ka an shnong tangkum tahi thai ngi sala ban telakam ya kini ki jing sniu palada jiali le balam badon kti he kino kino ki kam panyam lani ki kamra bor ki khunung khna hang pa ni dei ban nginum dei ban aili ye kum kita ki jat bure ni dei ban le ban ni dei ban pendu pendam sendan ni kum kini ki jat bu knang ba kinum kharoi ha ke imlang ka salang ka jum kumbala jia ha gini ki snem ki blada phako ini ki shnong hapo east and west kasir ha ba kila sho kila dat hadu ba kini ki nong le kam sniu kila yam ban ka bor jong ka an ka shim kam ya kini ki briu ki badan kti gini bale hajing sha ki mut ban pan bha ki mut ban ker ki mut ban da om ban ki mut ban penyap mari ban sho ban dan tang ban pen snguthu la ne tang ban ai ya kata ka jing sneng ya ki dei po se na ka jing bon upai mla shan ni dei ban le kum to dei ko bor jong ka an kam dei pat ban shim kam ya kum ki ne namar ba kim dei ba ki sedang hi ki pai ba la ni ki try jing dei ki kini ki nong le kam sniu ki wan ban pan sniu ki mut ban wan ban le ya kata kam sniu la ka dei keno keno la ban dei ba mut ban penyap ru namar kata nga tentu sha ki parado prasnam bro we bangilong ki ba usia nang ni shakhmat ba wat num kain sting ba wat num ngit klumar ha ki nong pen thame namar ngitip bat ngiu i kat banang mi kapol kat banang mi kia kat banang mi kisngi kisi banai kisnem ki jing sniu ki nang mi dei empala ban te la kam ye kini ki jing sniu si sin ru dei yele ban ban kem ya kiseng bhalang ki bumut ban yale na ta ki jing bha mut ki yale pan ban ban dat klam ya ki kali has po shor shilong la dai ki yang bakla ini kidi kam iba mso ler ye ngamben ki don ki case ki ba persang ban le bha ri la kata yala ki parado prasnam kidang feel tam ya badepet kum minister jong ta home department wala keren shongship iman hagi jingsha hagi jingpet jonga ula de u orang ba ulong pa ula don gi kun gi kiti ula don gi kseu yo lese ni lam don ru ngam tip ngam pat ju ya kendu ri si sen ru ndei ban keren ban ong ba ikmi ki pa ki de ban husier lagi jong gi kun meno hingim husier ngaru ngade wi bala don ki kun ki kiti ni husier mil labat sengi ni husier tang ba lada jia kum kini ki case pade khun chonga la ne khun chong no juno ushong haba ule kai haba habaran da la de
compound jong ke ying la jong ri uja nang to tiong ba pide ban husia ta ka bom la ban lo ngi husia tang ba beli pat uja ule kai haban da to long shu tang ban mi habaran da ni haban shu set ben haying baru shi singi baru shi snem baru shi jing im ngim keno ya ka government ngim keno yano ri la da jia kum kini ki case belai mla ban tila kam belai mla ban kem ya ki nong le kam sniu belai mla ban ai ka jing pen stom ka ba tang e yakum kini ki nong le kam sniu handai la da don pan ki bomut ban pan bhai ya gari bat ka jat ban ki kloi pat ban kem yakum kita kile ayu hatu kila penyam hatu kila penmong hatu kila short brew kila dan brew Ndai yakini ki bala shim ya kaching im jong ki bri phimla bani ta pen ka ba penlong yu ko ba ban keno ya ka sorkar sa chi sen pan shwa ban pen ku rest in peace ya baro arngut ki have it pan sakawe ngala kum klet ndai map yang hadin shi singi ba ni khna news nem lo sha panyam la jia shu ru kajing sha panyap ka ba sngo trim hadu kata ba iwei ikna red kna kan thei ibala sedang ban ki samla empat samla khna nila banong ba ladon khlai snam garta la sha panyap du smon no halenti umut ban lech la ya yeng hadin balawai school kaneru ka bomla ban pediang kali ngide ki khun kari khasi bat jointia ki khun kari tip briu tip lei handai ba lei kini ki jingjia ki nangni na kapor bat na kasing sha kasing wat ya ki khunlung khna ki kan thei ki khna ngim burom shu bat ngim map shu uni lani kini ki briu ki bishim ki jingim jong ine I khna kan thei khlai snam na shukwa ban ong kan yole se me page lane phi page ya kan ka video ayong ine se balai mam don ne kata kabor jimut champur khat ka ba pura mem don shu ya kabor jing sngotu hadu ba men shim ne ka jingim bri ne internet ikna yole se de kren da khtin le chiying kren nik mik pa nigi ba ying jong ka me internet kum ne kum ta yole se dei ban shu le bor ban shu pathat ya ka jingim inam la ban pediang da le liru inam la ban pediang ina mar kata bahayeng la kren shai bat kilo ong ru ba ini kinong le kam sniu kini kinong penyap ya ini I khna thei mat ila le bor shwa ko in penyap bat la linkin da ka snam bat ki labu da ka sin ki la pelong singkin da ka slipper jong I na khli bat plakot hakti sngo shirkhei bat sngo snei sadadu kata ye phi ki hep ha ka ba ka ain kamla ban te la kam ri husia pek ngor bhai la ki jong ki khun ki ti pek ngor bhai la ka shnong ka thau ki rang ba shnong ki rang ba dong bat ki long kmi long pa ti ban long ki ba husiar ya la ka shnong ka thau le jong ya la ka jong ka ying ka sam la jong na nei shkhma wat shania than ha ki bor ki ba halor namar niyo I ba la fail lut na dong shado la da don kino ki ba wan le tam ba wan le kum kini ki ja comes new only thi thombe le shibo